job bun ki jingi kun nre yo covid ndai ngaya kun da katika ay ketika covid ndai kanong yi kun persha kane taklam Tuh, jai itu yang ah, kali kagit gaya leo ni. Kerong pisau dah kali. Sakit kita mah kerong pisau pisau. Pakai jai. Tuh, kano kali kerong pisau. Ki kali gua yang hidup mah lalai tapi wah. Kali cunga. Kibor snong nak haput ke Meghalaya bar Assam, tang hadin belami biang ke jingkan at, ha ke jing bom jing tiet ki pulit CRPF na Assam, ha ke snong laper blok 2, ya ki samla khasi ha ke mian arlai trik nailar. Kila penrem jor ya ke tege jingle don bor ki bor ke ain na Assam. Bat kila dawa baka sorkar Meghalaya, kadai ban bu no ada ketem pulit, ne ke outpost ha ummat ne ha ke snong laper. Ya kani ke juk ke jing dawa la benrap, ru dagi arli seng kata ka new trap ashik national movement lani ke HNM Riboy district bat ka new trap national youth front HNYF northern region baladon kam ya ka sarkar jilla lingba ka sanat pulet ban bu dak outpost khnang ban tela kam ya ki bakum kini ki jingja ban yada ki trairi traimulok ki basong ki basa ha ka te ka than hi barok away to kubles cibon ngakum urang ba sinong jong ka umat tu ngadai hok ban keren hakane kapor nomor baka saija kum kane ka kajingja laki pulit Assam makiwan penja khlia sinong thal jungi makane kadai kasinong hok jungi kane kadai kanungrim ka jungi ba kiwan ban pen dik ya ka sinong ka thal jungi khamtam ki breu ki jungi ki basong chene khamtam hakajingam jonga dang ngaru nga sempap semlanot hakan ka sinong bordar jongi khamtam ba kini ki pulit Assam kiwan takti ya ki rangba khamtam ya ki nongrep ki ba rep langkha rep lum thung sansar thung sing thung ba kiwan ru ban penbam ya ke masihi khamtam nalor kataru hadu kata ngi sempam nalor kataru hadin pat kini ki pulit Assam kiwan pendik susu yangi ki basong basa chane ka sinong ka jongi henry khamtam ya kane ka umat iria jongi ka ba hetam te henry peg kumhamru ka sinong ka ba baritam kumno ka Assam kala banbu ya ka apus te nalor kata kumasabuda kala banbu ya ka apus henry ngi ki sinong bordar ngi kerpat khamtam manga kumu rangba sinong manga kerpat saka Meghalaya pulis Meghalaya sumbahase ban bu no kumka pulis apus hakane ka sinong ka jongi khamtam pa umat namar ba ka sinong jongi ka behetam de ka umat karai nyung tung ka boong de ka umat ka behetam te henry ba ngakerpat dakapor sakapor kapung jing sam janjar ka jongi khamtam bon ki jinge khamtam men kini kita yo bala debro katto te mentah kas ngiro katne ki pendik hadu katne ki yawan da po Assam da po Meghalaya ki mistret ki polis IC ki yawan henry wala katara ki dang don hangne ho kimju ki la ban kren tang ban penhun hak beba henry nadin pat ki don hi ban pendik yangi ki nong sung hangne te henry dagane hinga kerpat mat nga kerpat jur su kumkam Meghalaya pulis Meghalaya ki deban pahara susu kumba pahara kini ki pulit Assam te ngi ki pulit Meghalaya ki mlamo banwan para susu khamtam kumka sinong kalajong kumka sinong jongi kaba khamhe susu tenre yakine kiba ngakerpat saka sarkar Meghalaya ki deban wanbu kumka apus hakane ka sinong umat kajongi
te kumpi orang wasnong wa pila asnsyari ka snong thau ti pila amni thu ingi ba abaki pulit jong pi thu mane pi ang baki pulit Assam gi yai ban para ti pila amni thu ingi bana kaliang ka sarkar Meghalaya ka pha ka ju pha pulit nam chani ban wan para em habangi phun hoi teng ki pulit Meghalaya la po apus musnai ki saiwan te henrei hakapor wa chamjing lelei te ki jengai te kat ban wan ki pulit na po Meghalaya ngipat sine kala ja kala menstau hadu katangi menstau te kat ban poi sita beri melong syu merkam tamba men gini ketilang portlang bala sa bom uwe urung ba ujonga kamtam u sangat senong musa bom pam ba rep langka ki ki forest Assam kiwan kiam bat kiwan syo bat kiwan bom bat kiwan painru hakan men hakatu ubnai April ti kumbolong menta kana kaliang ka snong bat ki bor snong pihak mapo jong sensar jong garaj bat ka himayu kane ka karaj ke basencar ka hima karaj nyungtung ka basencar na ka karim semsit hakane to na kaliang ka jongi ka seng SNM Ribha district hadin bangilayo ya ka kubar nangne na po block 2 kabadai hane hapo snong umlaper ba kadon kada gajing ya huri hura hapadeng ki pajba bat ki nong snong jongka jongki snong ki basa sangne sa block 2 te na kaliang ka seng hadin bangilayo ka kubar mene step kadon kada gajing huri hura ba ki pulit Assam kiwan bansyo bandat bat kiwan banbu ikane gagit hangne hapo snong umlaper te na kaliang ka seng hadin bangilayo jing tip ngila hiar marmar sakane ke jaka bat hadin bagilawan sakane ke jaka ngila lap ba kaladon gajing keren na kaliang jong SP jong ka Ribhoy bat BDO bat UMDC jong ka neka Mauhati constituency bat ngi ai kublai yau SP yau MDC bat yau BDO kibala be marmar sakane ke jaka ban tem ya kane ke jing klomar hapreng upai ba bat ki pulit Assam bat sagawai na kaliang jong ka seng gi kwa ban penpau saka sarkar ba balai na kapor kaja kane ke jing ya huri hura sagi border area namar kumbang yo I mentaba nakalang jong chief minister jong ka Meghalaya ban chief minister jong ka Assam kinang don hapreng ke jing ya penbai na menta uput usam henrei ka bangi sokhya bana kapor yo I man ki border area ki ba hap bat ka Assam yo I ya ka jing sha thumbor jong ki parado parasnam ki jongi de gane ka message ka bakaliar nakalang jong ka SNM sha ka government ba ngikerpat ba pidei ban penbun ya ki pulit pahara saki border area namar yo I ya gajing bom sengan jong ki pajba ki pardo persnam ki jongi ki basa saki border area na kapor kami gajing kelumar de dena kadang-kadang ki ban khia saka sarkar ba kadai ban penbun ya ki pulit kumbak Assam kala ban pha saki border area balai ka Meghalaya kamla ban pha ya ki pulit sapo Meghalaya bat ngilaya keren bat kirung ba snong bat kinong snong jong kane ka block 2 hangne hapo umlaper kiong ba nakaliang ki pulit Assam man kasi ki wan patrolling syagane ka area tingi kerpat ru syaki polis jong ka Meghalaya ba kidai ban wan patrolling syagane ka jaka man kasi kum bagi pulit Assam ki wan khnang ba kanonra ya ka jing chongsuk jing chong sngai nakabenta ki parado ki parasnam jungi ki basa syagane ka block 2 nomar yo I hangne ha block 2 ka jing asa kalau long kle hage babun jaj ki jaj benriu kila esa ane kidon ki karbi kidon ki nepali kidon ki bhut dei nak kadau ka sarkar ka ban sim khya ba chakne ka block 2 nomor ka dei ka wei na ki jaka ka ba saimi ka jingya kaja de nagaleng ka seng hi ngi banjur saka sarkar ba sobha ban sim serius ya kane ka kam what up hadu ba kamen simbriu kandu henrai swa ba kanja kata hila dei ban penbiang ki bor pahara khnang ba kata ka jingya penbek jong ka sarkar ya uput jong ka Meghalaya bat Assam kan ya baik ngina kalian ka seng nginom kwa ba nang ne sakmat kan mi ka jing huri hura habaro ki border area ki bahab bat ka Assam lada kanang ya ja nang ne sakmat na kalian ka seng nginom la ban susong nginom la ban susngap nginhap ban mi sakmat ban ya da na ka benta uput usam jong ka briu han trap naman ngi i ya ka khandau ka siap ngi i iki parado parasnam dei na kadang ngi sokhya dei na kadang lada ka sarkar kamla ban penbaik ya uput usam ban wanra ya gajing chongsuk hagi border area nagaleng kaseng ngin mi sakmat ban yakhun ban yada
ia ka khandeu ka siap jongkari bat kajaj benriu boleh sibon ina kaliang ka SNYF ngidap da ke susi ka bakrau mah ba mas bana masutip ini ke jinja hak ini ka border area ka barobar hi saja kijingya ka Sarkar Assam kawan ban kantor put adu put usam uba kadang dei ka snong jongi Meghalaya ka bahap i po ka right nongtung pena kaliang lagi kesengi peramjur ya ka Sarkar Meghalaya ru bakamla ban penbiang kisipai lane ki nong yada namata ki khasi ki basa haka chapo border area ngipek ngi peram mi Sarkar Assam karena bak kloi ban warra awat kisipai kayeng bagi song kisa ka penbiang lut kedai kapasusi kalong bana kaliang jong Sarkar Meghalaya haden beladap kejeng yahuri hura ki sapoi ki pulut lane kinong eda jengi peram ya Sarkar Meghalaya bakadai ban penbiang ban bu no ya kisipai lane kinong eda khaput kenang bangin like na kono kejeng ya snam lane kejeng ya kaja kumbangi tip menen met nilai kendu ki para snong para khasi jongi ki bala sa bom sa atit ki pulut Assam habangi keli naki ki ong ba ngiwan yau ngiwan hat ngiwan tet ngiwan jing di kilang sa bom sa atit te kene ka jingja ka ba pensusi sisa ngi kum kasang hibur awe ka SNF harangkat ke jingdon lang ka SNM bagi gue de gisang malang ngi na kaliang gisang malang ngi dawa na ka government of Meghalaya ba kumba ka Assam kala ban patrolling man gini gijaka ki badon habo border block 1 block 2 ngi rongi kerpat na ka Sarkar Meghalaya bakan le kumju ya gini kidok gisnam jingi ki badon sene sakwiro ngakwa mengkerpat ya ka Sarkar Meghalaya ba baro sikata ka susung thia thai ngila badong reitat ndal adon kono ke jingjau susi ki sesang kedit mereu te kane ngi kwa ban penpau ya kata kaji banjur ya ka Sarkar ba kadi nane sekmat ba kumba ka Assam police kabu ya ki outpost ki police station makiro kide ban bu nak kloi khnang ba kine ki kino banja hagane karib ejingi police